Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA barim ke NPP na Mlim constituency uba Hamlet Doling uba bat minta kumunong ay buat jong menteri rangba ke jilla ulaong baka kongres kala thok ikipat ba Hamlim constituency tang hakapor election ban keno ba ke NPP kadai ka seng ke baya trelang bat ke BJP Henry ngolong opat ba hadin saw banai AA bala kut ke election kani ka seng kalaya trelang bat ke NPP Khasi Hills Autonomous District Council walau ba Hamlet udai MLA barim ke NPP Henry ukwa ban penpau namar ulayo sngo de kishkor ba ukertong ke kongres na Mlim constituency uba Ronnie V Lingdo ula keno abet ba ke NPP kalong kum ke BJP namar kadai ka seng kabala dilut yaki jaka shakhapur to krisibun ba Hamlet do leng Islam kami kendu haden akut election tingi cukwa ba kan bat pi ngi hani kisngi hak election ka kongres ka kan thok ba ya NPP kan do ba pi ro pi hablem dik ek jing pi ba ka kongres mta ke trilang bat ka seng jo pi NPP ha dirse konsel pi ka jingwan juga kongres banya trilang bat NPP po KHDC kabyang bhag jingwan juga kongres but kani ka jingwan juga kongres ban ya trilang bat NPP po council pi kawan ra saya da ka dur ka basha jo ka parti kongres namar ba baro kitu gijing kren haswa jo election kini tang gijing penbi gijing penthami gijing lampakla gijing penting pensmi ya ki pat ba habre ba ka parti NPP ti phosi live nai sabrai padan kumban somno tang ka shin rom patai baro gijing kren kijoki menta balik pi ba kali I ya ka dur basai baka kongres kawan menteri lang bat ke NPP ka ba pen I baki ta baro gijing kren kli tang gijing ilang bakala bar ki bam donong rem hai ro em ti ka byang hi ka gijing terlang juga kongres bat ke NPP bo this council pi thu le mengi kum ki ek ta ki ba ka en ka kongres kam tam le ba roni ma ube kun prasha bat pi ki ai ga jing kan thok ya pi election pi naklian juga kongres ndre tantang ba miru keleng-keleng ki campaign pini asko ki ombi ba ke NPP bat ke BJP ke dikaju ki ka sarkar MD1 kawailam dek NPP kala persang bat pembet yo put usam ubala san pos nam kumdan menu benut ban pembet ndre baka sarkar la persang bat pembet ya ke benta lani taki hendrio ti jaka barang ka jingya bamsut hu kongres omba klayadi ya ka jaga keputas kaput Kiang ba ke NPP ketang sujop ke NPP kiang menirung kamno bat ki param ngai ba per kinem yo asbe shi kami sheyeng meni ladawan ke NPP hakapor dikidi kilong kijing keren kijing ilam pakla kijing sut pakla jong ka kongres ha ki kapor Henry kita kijing keren lesi kilong tangkum kijing pembi yaki pai ba di manta pai ba basta ula tip ula I but us comes to kamba habre ban ke politics ngang ebe pai ba una ek juga syar luar kidi ke bar khan pi kumnom ta nomor ba u MLA ba roni ba deru MDC ha intro baru long kumu leader opposition kebar kansel opposition prasya ya ka seng jopi kan kebar kansel pat yitrelang hoi baro ayati manta hapo dis council yitrelang ke NPP bat ka kongres bantha ya ka isi bat hak setiap berfi kerja kumtu dikata kadai ka jing sim ya garan dagi nonglam jong ka parti NPP bakin le ya kata ke berkhot rendak liya ka juga ngasuka bat nomba kipai ba kan tip kesu ba pi ka parti NPP kadai ka parti ka ba bon ki nonglam ki bedi ba shampang ki nonglam ki dei ki ba don ya ka jing kli ki nonglam ki don ya ka jing tible but kim kwa ban siu klian dag was new ya was new kat kitu gejing keno kento jong ka kongres ka election Henry ketika sarkar mata mau kam tam u speaker wai pada ya kata kam LU honong lam jong ka kongres ngi ka parti NPP nim siu klian dag was new Henry ya was new ngi siu klian dak baba
Mentah election ka sa astang kumba. Paramnay election MDC. Taray kipat ba? Lada ka kongres kita lang ba NPP ray. Kanja no ray to kajing kano baka NPP ka BGP na kumno. Pi kipai ba manta kedi gibre gibanan ke bastat ya. Pi manswaman kadang fair. Manta bagi don kedi social media, kedi ki YouTube. Ki man kasi gibre ki pet. Ba man ba ki pet ki besar ki analyze. Ya ki jelong jaman ki imlang salang hoi waru haka sensar ka kadar dia ga sajima sima. Di gibre manta kedi ki bastat. Di pimla ba ilang bakla pimla pan pesu bakla yaki. Nre ke bakla boy ba ukma. Ya ke badai upai ba ukma. Tinggi ngi ba ba udah pastan. Kaya MDC kalajan pin yale hine pin yano na kaya NPP. Pi nga ngampat po sini pi kata ka MDC. Pi election MLA berada kumtu. Nagliang jonga nglay tristom kinong ilam kinong karsan nglay tristom. Dre haba kadu ni borom ya karai jong pai ba. Te wala nglay remru ndre kumbre bade botre ka kam. Ngimne ban shong kumtu ringi emsngi kumdu ban pen menteri da kebe kabiang jong ka snong thau jong ki paiba ki baduk basuk ki rangli jugi bat juru ban pelang nam te chi jong ka jai mario ka jungi ka ngapa ikran dia ka ya ka MDC dan den election marba election hi hade ban ikran ben tang sha jog election pidi kan election borsas nam pi upai ba shi bapli ki bun kam mo de election de ban kan da por election rai ai bagi kam bare pai ba kin bicara kam ya kedua parti na yang nu kandidat. Ke election ro kibru ki kan thok bhai kin PP maka dega sarkar. Te tharai menta rai kibru kin kipai ba tharai menta ke election MDC. Tharai kin tang ai biang ke jing kan thok ne kumno ke jing IDP. Pi haka sarkar MD1. Ka sarkar kala persang bantre ke bopon ba kimat. Kibren tak ke biang jong ke city Broadway. Henry haka election ka jing kan thok kami na kiba bon kilian kam tam ya ka parti NPP de ha bakado bari pi ka juba ko ngomno mo ka NPP ka job ar do seat naka 100 seat ka bombot ki pai ba ki don ka jisanya po ka parti NPP but ngi kerben ru bakane ka sarkar ba manta lok ba ka NPP kana ay ka jing sakri ka ba biang ba ka ba ki pai ba kin hun awat ha kam sensar kadar ka doni ka jing ka do hanian tai kamili mo marabah kemlang salang jui ke demokrasi de bani kadoi ki ke jabakla de gamarti bereba ke sarkar kan pasang bande ikam ki batin toy nam tak sti hi brokowi menta bania bisyatan dang lai bana sabnai kadang kloi palan di ki pai ba kan bisyar re ala ru ya ke sarkar bakan trei nam tak kam Song penkut ini ke jing krem. Lola film ya ke election ro te phidang betang em kan kam sakri ba. I ngan kong ngade breu ba imi nakakanon sa balang balasan do nga ban train tak biang jong opai ba election kali kawan menso election ngarem ru ngatri kumju habang ga job ru ngatri arsal sha menta habang rem ru ngatri hi ya kam bat nga ai ngo yu blei ba wat apreng jong ga jing sarem ga junga blei sim la ino ngalong breu betul kadu no ru re ngabu tibi ka biang jong blei ka jing ram jong aro ka de jing sandur jong blei desi blei do la jong kaplan bagan padian ban pelar jong siam nere ban padian ban pet ya jong siam ru kata dik siam jong aku basnya how play di ngai ngoi play ba mata ba nga yo ka kam ban dan kat kumno ibu yo chim star ba de kam ba bagan ru nganam plan na persang hi ban ki jingmon ki batei nam taka jai bridging hi brokwe ba jurut nam tak state hi brokwe gadan na po ka pating im long bagen tre ile gi kam ba nam tak im lang salang ka jungi kata ka de ka rim jok ka jungi am ka junga Kulish bon.